Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli ka ibadah hun ramde. Kimat bakong san jong ka khubor mentak stem. Prap kundai ngot ki bayo thamai ka COVID-19 ha Meghalaya hanin kasngi pat sa armut ki nongpang COVID-19 kilaklat no hanin kasngi. Ki karkhana sit ha kathan chatela mingi ki dan ka benta bakong san ban kantiu kayo ka kot kari hadin ka klam COVID-19 ong umintri ka tanat dona Dr. Jitendra Singh ha ka jing rakhe kasngi World Bamboo Day. Bat larake kasngi Unitarian Day hakaling kajala Meghalaya hanin kasngi. Ki khubor babnya. Sa prap kundai ngot ki breu ki layo yu kunyang jingpang coronavirus ha Meghalaya hanin kasngi kabala kentiu yu ka jingdan ki nongpang COVID-19 ha kajala syaki 1000 kandai spa anyo pun riungun. Bat armut ro ki laklat no hanin kasngi kabala kentiu ka jingklat breu nakani ka jingpang syaki lai pusaungun. U Director ka Health Services u Dr. Amanwar ulayathu bana peding ki prap kundai ngot ki balayo ya ka COVID-19 hanin kasngi nyopongot ki day ha East Khasi Hills Khatsaungot ha East Jaintia Hills Armut ha West Garo Hills but Mar Iway ha Ribhoy South West Garo Hills but South West Khasi Hills District ula pentip ro ba kandai pusangot ki balakot hanin kasngi bat ka jingdan jung baro ki balakot ha ka jilla menta ki long 8000 South Spa lai punyungun bat nakite ki arngot ki balaklat hanin kasngi u DHS ulayathu ba baro arngot ki de ki nongpang ki balayo e ka COVID-19 bat ki dei ro ki baladon leparu e ki weipat ki jingpang ha ka met jongki ki sampel ki balapha tes hadu menta ki long shilak arpukunda hajar san Spa lai tli Shilak arpusa hajar lai spa khatsan tli ki balong negative ne bomdan ye ka jingpang but new spa sa pulai tli ki sample ki badang up ya ki kai phon Kari India hanin kasngi kala sakhi kasngi ka babun e ki bayo jingkot na ka COVID-19 ha ka ba prapunyo hajar South Spa new pu arngot ki nongpang COVID-19 ki layo jingkot hanin kasngi katanat ka kot ka khia ka sarkar pedeng kala pentip ba ka jingdan jing ki balakot na ka COVID-19 ha India kala kenjo saka new pu pra point pravanriu na ka shispa ka jingdan jong baro ki balakot na ka COVID-19 ha ka ri kilong prap kilong sapui lang khat arajar ngun ka jingki state jong ki bayo jingkya na ka jingpang kala pendunaru e ka jingdon ki bayo thamai ka jingpang dakhat khandai ponsan ar na ka shispa hadu menta kari India ka don shipolak khat new hajar ngot ki breu ki badangdon ya ka jingpang COVID-19 bat ki badangdon hapo ka jing sumar ha ka jing rakhe kasngi World Bamboo Day Menteri Ketanat Dona Dr. Jitendra Singh ula ong ba ka sarkar NDA ka don jing temu ban kentiu ya ki karkhana sit hakari ha ka jing kren jong u sing ula ong ba ki karkhana sit ki don ka benta ba kongsan ban kentiu ya ka yo ka kot kari India hadin ka klam COVID-19 ula ong ru ba ka than shatay lami ngi kan long ru ko wei na ka jaka ba pakatam ha ka liang ka jing penmi ya ki sit Utai menteri ula ong ru ba kani kan long ru shibenta jong ka atman nirbhar da ka ba penlit jingmut ha ka nong rim jong ka vocal for local ula ong ru ba ka sarkar kalayo i ka jingkong san jong usit ha ka ba la penklaru ka Indian Forest Act Menteri Ketanat Dona ula pedang sungu baru ka rai ka sarkar ban kentiu ka jing shalan ya ki sit da arpusan na ka shispa bat ula ong bakatai kan yarap ha ki babun ki karkhana sit ha ka jing shnai ki shuki ki met bat ki wei ki tiar kitar Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula IT Shakari ya ka jingking yat rel ka bahe ka Kosi Rail Mahasetu lingba ka video conference hanin kasngi ha ka ju ka por Modi ula pliru iki khat artali ki project rel bayadei bat ka jing mentoy jong kinong let nongwan da ka rel jong ka jilla Bihar ha ka jing don rangkat lang Menteri Rang Ba ka Bihar Nitish Kumar Lala pendep ya ka jingking Kosi ka bajrong iway pon khandai kilometer ha ka jinglut jingsap ka ba sanspa khan riu kulur tingka da ka jingte ya ka te ka jingking ka jingjinga jong ka lintiral na Nirmali Shasaraigar kalahyar na ka arspa khandai pupra kilometer sya ka arpu ar kilometer ka Meghalaya BJP hanin kasngi kala pelat ya ka kai phot trekam jong ka sing ha ka bayadei bat ka jing trekam jong ka sing ha ka klam COVID-19 ha ka rukom jong ka ebook Sevahi Sangathan unang ilam ka sing BJP ka jalaw ba Ernest Mauri ula pelat ro ya ka kot ha ka office trekam jong ka sing hanin kasngi ha ba ajing kren ha ka te ka jing ilang uba Mauri ula ong ba ka Sevahi Sangathan kamot ka jing a jing shakri ka ba ka sing ka shimkhia ban ai ka jing shakri ka ba pakatam shakari bat ki briu jong ka uba Mauri ula ong ru baka seng kalale shibon ki kam hakani ka pod jong ka klam COVID-19 bat kandang yai piteng ban ajing shakri sha ki badon kam e ya ki jing yaram kani ka khubor kawan chapi na ka station jong ka All India Radio Shillong
Larakhe Kasngi Unitarian Day ba Shispa Lai Pulai Hakaleng ki Balang Unitarian Hakajala Meghalaya ringkat kijingbut renti ya ki SOP jongkat kelam COVID-19. Laseng ya ka Balang Unitarian Hajuai hakakat pra tarik unai lur kat praspa prapunyo. Kum kadak kijingburam kendiat ngut ki dekat jong ka Balang kilayadon bentalang hakajingbu sentiu ya umot saken mau jong uhajom kisa sing hapelau yeng mani bat lapen buat pat sa kajing sing lang ka balapen long hapo kayeng mani. Keskim Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana lani PMJDY kadi ke skim ke badan ya kathong ban kentup lang ya baro ha kajing yo nong jongkari ban penti kinai kajing pendan kam ya kajing syakri bala ai di ki bank kajing sio bat jing shim pisa kajing yo iki insurance bat kumjo ya ki bai bam temen kani ke skim kala ajing mentoy shibun e iki nong chong shnong ka jilla Meghalaya habaya kren bat assistant general manager ka Andhra Bank u Benjamin Besra ula ong ba kinong shnong ka jilla kila ban pli ke PMJDY account hakino kino kitna jong ki bank but hakijaka ki bala itu da ki bank u Besra ula yatu ru ba kidan hadu kumba news pa ngut kinong yo mentoy jong ka te ke scheme ki bala pli account hakate ka bank kato kat ni kinong yo mentoy ka te ke scheme kila penpaw ya ka jing a jingero ya ki jing mentoy ki bala yo leng ba ka PMJDY kawai ni kinong yo mentoy ka kong Veronica ka ba de jing de ha police bazar kala itu bakala play ka PMJDY account hadin bakala yo jing tip syapang ki jing mentoy jong ka te ke scheme. Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya Konrad ki sangma ula pentip ba ka jing shnai ki jing penbha ya ki jakaya le ka JN Sports Complex Shillong kan sedang haus nem banwan bat shen an sakhat tender na kabenta ki te ki jing tray. Menteri Rangba ula pentip ru bala deblut ya ki design ni jing penwan dur ya ki te ki jakaya le kai. Ula ongru ba ka te ki jakaya le kai kan long ka jaka ka bakong santam na kabenta ka jing penlong ya ka National Games Arhajar Arpuar ha ka Jilla. Katanat ka kwat kya ka Jilla Assam kalakentu ya baro kinong pang COVID-19 ki budget ban shong sha sumar hayeng bakindan ya ka jingkit kli bat shim kya ban sumar bha ya lade ha ka jing shim benta ka AIR talk show hanin ka meet ka badai ru shibenta jong ka seva sapta ki he ka sarkar Jilla bakantup ya upulak mahanta bat ukamalji talukdar kila ong ba kumba saupo na ka shispa kinong pang COVID-19 hanong ba Guwahati kila jet ban shong sha sumar hayeng haka jaka ki COVID care center nik hospital kila ongro bakidon pat kat to kat ni ki jing e nakadaw jong ka jing bom shim kya jong kinong pang ban sumar bha yala di Menteri Rangba ka Jilla Manipur UN Biren Singh hinin kasngi ula play ki santali ki project baper nalor ka jingbu maunong remi ki sapun reu tali ki weipat ki project ki bahap hapo ki tanat baper haka jingelang ka balapan long ha Chief Minister Secretariat Complex ka jing mang tingka na ka benta ka jing lut jing sep jong baro ki te ki project ka long shispa prapo kulur tingka haba a jingkren haka te ki jingelang Menteri Rangba ulo ong ba ka sarkar Jilla ka bu hakmat e ya ka roy ka par ki than rilum namar ki jaka rilom haka Jilla ki dang khamsa din haka liang ka karoi ka par habayanu jor bat ki district ki badan haki jaka balong them hashwaban penkut ya ka kubor sashisin ki mat bakongsan prap kundai ngot ki biyo thamai ka COVID-19 ha Meghalaya hanin kisngi bat sa arngot kinong pang COVID-19 ki laklat no hanin kisngi ki karkhana siet haka than chate lamingi ki don ka benta bakongsan ban kentiu ka yo kokot kari hadin ka klam COVID-19 ong menteri ka tanat donor Dr. Jitendra Singh haka jing rakhe ka sngi World Bamboo Day bat la rakhe ka sngi Unitarian Day haka leng ka Jilla Meghalaya hanin ka sngi katongi la poish ka bakut jong ka kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong